Dreaming of becoming doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. The Voice of the People Party (VPP) haka arfutrek naila raja punrio. Kelami Shekhmat ban ajumut haka bedai bagi Jingmi ke Jingklumar hapo nong ba Shillong nak Jingdon kiru shim kabu bagi Jingïakhih juga Sengkasi Students Union haka janmiat juga khat khanai trek naila raja punrio. Haba ajumut lengba ke Kyrwoh u Presiden rang ba ke VPP ulakran halo ke Jingdon ke Jingjob lengba ke Jingïakhih ke bejai-jai ban habadan ke Jingklumar ka longpat ke Jingmentoy yano. Uba Ardent loong bahawa dan ki Jingklumar ki Jingïakhih ka bapenmi ki Jingmansau ki Jingklumar ki Julang berbor ka kabu ka bakraw ki Sorkar ban Kiar na ki Jingkitkhlieh bak Sorkar ka Kmen shi kadai lada ki Jingïakhih ki kudno ha ki Jingklumar ula ban rabru bahawa dan ki Jingklumar ha ki Jingïakhih ka chupan long ru ki brieu ki ne kranno ye ki banta kum ki ki Jingshapting ki Jingret Mansiem bak Jingpenrem kum taw la Jingmut bakan ba shibun bak Jingïakhih persya Sorkar ki nam taw Jingklumar kanang bakan nam la di kriu shim kabu bakin penmi Jingklumar. Hagabdei bat ki Jingïakhih bat ba persya ya ke Sorkar. Bat ngaku aman sedang dak Jingkitkhlieh. Bat ke Jingkitkhlieh kalong bali ba ki Jingïakhih ki bejai-jai. Kilong ki baklain bat ki balaban penpoy ni syakatong jungko Jingjob. Kadauhi kalong bala dengi jet ban penong ye ki Jingïakhih ki bala ban penmi ye ki Jingmansau ki Jingklumar kanong ka kabu ka bakraw ye ka Sorkar ba kan Kiar na ki Jingkitkhlieh ka Sorkar kan General Kmen shikadaye bala ki Jingïakhih ki kod no tang ha ki Jingklumar but on katat no ru ya kimat ki badai bani kren ki badai bani kun ki bakaya Sorkar kan hap juba hakaba ki briu ki ne kren no ye ki wipat ki benta kum ki Jingïakhih ki Jingshapting ki Jingret Mansiem ki Jingpenrem ki bami na kini ki Jingklumar ha ki Jingïakhih kumta kanong ka babha shibon la ringi pentikina bagi Jingïakhih ki bagi pelong persya ke Sorkar kinum thau Jingklumar namar kanong rukalat ka kabu yikiriu shim kabu bakin penmi Jingklumar kanaban penput nam yaki bakhot yaki Jingïakhih. Haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khaw kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed ye ki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka Kiar ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya